ka jingïatreilang hapdeng ka Khasi Hills Autonomous District Council lyngba u Bah Titus Terwal Chyne u CEM bad ka North East Slow Food and Agro Biodiversity Society, NESFAS Shillong, ka la pynurlong ïa ka jingangnud ban pynïoh da ka ropeway sha Krem Dewlieh mynha ka 22 tarik u Nohprah 2022. Ïa kane ka ropeway la wan ban plie da u Bah Titus Terwal Chyne uba dei ruh u MDC ka Sohra ha ryngkat ka jingïadon lang u Paiem Khynnah ka Hima Sohra, u Paiem Mar Remdor Syiem, u Bah Pius Marwein, u Executive Director ka NESFAS, u Bah N Kurkalang, ki nongïalam shnong bad ki nongshong shnong katei ka shnong kaba don sha ki bynta ba long riat sha kadiang ka surok Umtyngar sha Sohra. U Bah Titus Terwal Chyne u la pynïoh mang tyngka 4,50,000 tyngka lyngba ka untied grant jong ka 15th Finance Commission na ka bynta kane ka ropeway, katba ka NESFAS ka la synñiang 4,88,000 tyngka na ka bynta kane kajuh ka jingthmu. To. Ya, apa? To. Nang ni? Ni apa? Wei, ar, lai. Wei, ar, lai. Na ka liang ka jong nga nga la itynnad palat ïa kane ka model. Namar ba ha ka por ba nga long MLA, nga kynmaw ngi shna ropeway tang na ka border area, ka shong dor kumba da ki 30, 40 lak. Hynrei nga la kylli ïa i Bah Pius ha katu ka sngi hapoh Nongtraw. Nga ong katno ka shong dor kane ka project ka jong phi? I ong hapoh 5 lak. Mo? Te nga ong lada ka long kumta te ngi hap ban ïaleh, phin hap leh biang. Hooid, ha na ka liang ka jingshia, na ka liang jong ka shnong Dewlieh ki khlem pan ei. Kham don jingthoh ei sha nga ne sha NESFAS ruh. Mo? Hynrei ka dei tang ka jingïakren hapoh Nongtraw. Ba na ka liang ka jong nga nga ong em, lada ka long kumne te ngi hap ban ïaleh lang hapoh Dewlieh. Te na kata ka daw ngi la ïarai na ka liang ka jong nga ba ngan shna ïa kane ka ropeway da ka jingshaniah ha ka NESFAS ba kan pyntrei ïa kane ka kam. Te nga la kylli ïa i Bah Pius ha katu ka por, nga ong katno la dap? Te i ong hapoh 4 lak shiteng, mo, hapoh 5 lak. Te hynrei nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka NESFAS. Ngam shym poi pyrkhat pat ba na ka liang jong ka NESFAS ka la contribute haduh 4,80,000. Mo? Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka NESFAS ba ngam shym poi pyrkhat ba na ka liang ka jong ki ruh kin pynlut haduh katne. Te ngam pat ïohi, hynrei lehse la leit peit mynta, nga shu ïohi tang ki dur ba ka jingtrei ka tharai ka long kaba biang, kaba la kham bha ban ïa ka Nongtraw nga tharai, ka la kham itynnad. Te nga ngeit ba kane kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi ki paidbah. Ngi la dedicate ïa kane ka ropeway sha kane ka shnong mynta ka sngi. Nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong ba phin sumar ïa ka, ba phin leh jai jai, wat nym ïaleh shongshit. Kynmaw nga la ong barabor ba phim dei ban shong ha katu ka kriah, ma ka dei tang ban kit ïa ki mar. Mar ba ïoh jia kumno kumno ka don ka accident, kan wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih. Ta ka daw na ka liang ka jong nga nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, wat nym shim risk ba ban pynkit, mo, ïa ki briew ha katu ka kriah. Hynrei tang ïa ki mar ki mata. Ba nga ngeit shisha ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong phi ki nongshong shnong.